Ha kane ka jingim kaba ngi ngi im, man la ka sngi ngi i beit ka don ka jingkylla. Teng teng ka shit, teng teng ka khriat, teng teng ka mihsngi, teng teng ka dum. Bad haba ngi peit ïa ka pyrthei ngi i ïa kata ba U Blei u buh ruh ïa ka miet bad ïa ka sngi, u buh ïa ka jingshai, u buh ïa ka jingdum. Bad ngi i haba ngi im ha kane ka jingim kaba kynja mynsiem ruh, ngi ïaid lyngba ïa kata hi man la ka sngi. Don ka por kaba ngi i kumba ka itynnad eh, don ki por kiba wan ki jingsngewsih ïa ka jingim, don ki por kiba wan ki jingsuk, don ka por kaba wan ki jingkmen, don ka por kaba wan ruh ki jingsngewsih, ki jingkthang ha ka jingim ka jong u briew. Bad kata ka dei ka jingkylli, haba wan ki jingsngewsih ngin leh kumno? Namar ba ngim lah ban kiar na u slap, u slap un wan beit. Ym ban shu shit beit man la ka sngi, ym ba ka jingim ka jong ngi kan shu phuh kan shu phieng beit, ym ba kan shu biang beit. Hynrei kan wan ruh ka por jong u lap bah, kan wan ruh ka por jong ka jingkhriat, ka wan ruh ka por jong kita ki jingeh, ki jingïaleh ha ka jingim. Hynrei haba wan kum kita phin leh kumno? Bun ki briew haba wan ki jingeh, wan ki jingïaleh, ki sngewsih, ki khuslai, ki sheptieng. Bad teng teng ki shu ïam sah beit ïa kajuh shi kajuh. Shu ïam shi ïam beit, shu ïam shi ïam beit, sah hajuh shi hajuh. Bad kane ka jingïam dei tang ba shu ïam, ka ktah ïa ka koit ka khiah, ka ktah lut ïa ka ïing ka sem, ïa kita kiba ïohi, lane ïa kita ki khun ki kti mo kiba ïa im lang ha kata ka ïing. Bad ka ktah lang ïa kita kiba don jingïadei bad ita i briew. Te dei hangta nga kwah ban hikai ïa kane ka sngi kaba mynta. Kumba ka pyrthei ka kylla, kumba ka suiñ bneng ka kylla, kumba U Blei u thaw ïa ka miet bad ïa ka sngi, ngi tip ba man la ka sngi kam dei ka sngi kaba sngewtynnat ïa ngi. Kan don ki sngi kiba sniew kiban wan ha ka jingim ka jong ngi. Bad haba wan ki sngi kiba sniew, lane ki bad days, lane ki sngi kiba kum kita, phin leh kumno ha ka jingim? Hato ka dei ïa ngi ban sngewsih noh? Hato ka dei ïa ngi ban khuslai noh? Hato ka dei ïa ngi ban duh mynsiem noh? Em. Ngi tip ïa kane kawei ba ngim lah ban kiar ïa ki jingeh, ngim lah ban kiar ïa ki jingsngewsih, ngim lah ban kiar ïa kita ki slap lane kita ki jingkhriat lane kita ki jingwit ha ka jingim. Kin wan beit, kin wan beit. Hynrei haba ki wan phin leh kumno? Te dei hangta kane ka sngi kwah ban ong ïa phi, bun na pdeng jong phi phi khuslai, bad kane ka long ka jingkylli kaba nga kwah ban kylli ïa phi, haba phi khuslai, hato phi ïohi ba jia kam bah ei? Haba phi khuslai phi i ïa kiei kiei ba kin kylla? Lane phi sngewsih, phi i ba da ka jingsngewsih jong phi phin lait noh na ki jingeh ki jingïaleh? Nga kwah ban ong ïa phi kane ka sngi, U Trai u khot ïa ngi, lada ngi ïaid ma kane lyngba kita ki sngi kiba sniew ne ki bad days, wat ai ba kata kan shim noh lane kan tuh noh ïa ka jingkmen kaba don hapoh jong phi. Dei hangta kum kiba ngeit, lada ngi ïaid ha kaba bha lane ngi ïaid ha kaba sniew, ka dohnud jong ngi ka dei ban long beit da kaba kmen. Ym dei ba kata kaba ngi ïaid lyngba kan pynkylla ïa kata ka jingsngew ka jong ngi. Haba ngi kmen, ngin kmen beit. Bad haba ka wan ka jingsngewsih ruh kan long beit kaba kmen ïa ngi. Namar ngi tip ïa kane kawei ba ka jingeh ka jingïaleh haba ka wan, kan sa lait noh ha kawei ka sngi. Kumba nga ju ong na ka por sha ka por, ki jingeh ki don beit ki expiry date lane kita ki por kiban kut noh. Ka Baibl ka kren shai ïa kata, nga kwah ban pule biang sa shisien na ka ktien ka jong U Blei kaba ong kumne: Naba ngim khmih shuh ha kita kiei kiei ruh kiba ïohi, hynrei ha kita kiei kiei ki bym ïohi. Namar kita kiei kiei ruh kiba ïohi ki long tang shibit, hynrei kita kiei kiei ruh ki bym ïohi ki long bymjukut kein. Kiei kiei kiba ngi ïohi da kane ka khmat ba kynja doh ka jong ngi, kata ka dei tang shibit. Lada phi i ki jingeh ka dei tang shibit, lada phi i ki jingïaleh ka dei tang shibit, ïa kita ki jingïatyngkhuh ha ka jingim ka jong phi, kata ka long tang shibit. Te dei hangta nga kwah ban ong ïa phi, haba ka dei tang shibit em, wat ai ba phin sngewsih ha kata kaba tang shibit. Hynrei to kmen phi ha kata ka bymjukut ïa kaba U Blei u la pynkhreh. Namar kata ka bym ïohi em ka long bymjukut. Ïa kaei kaba U Blei u la pynkhreh lypa na bynta jong phi em ka dei beit kaba best tam. Te dei hangta, wat ai ba kane ka sngi phi ong tip kane ka sngi jong nga ngan long kumno, phi khim mynstep tip kan long kumno. Nga kwah ban ong ïa phi, phi im em, phi nang ring mynsiem em, praise the Lord. Phi im ka sngi ka dang mih, ïaroh ïa U Trai. Phi nang nang em ban kren ruh, praise the Lord. Phi nang ïohsngew em ki shkor, phi nang ïohi em ki khmat, u klong snam jong phi u dang tip, ïaroh ïa U Trai. Phi i ha ïing, o ki khun ki dang im, o dang ïoh ïa ka ja, dang ïoh ïa ka sha mynstep lane mynsngi. Ai nguh ïa U Trai. Da dei hangta lyngba kiei kiei kiba rit kiba phi ïohi. Ne, let's say mo phi dang, kum kita kaba nga ong ïa phi mynta, phi khmat jong phi ka dang peit. Phi dang ïohi, ai nguh ïa U Trai, ki shkor jong phi ki dang ïohsngew. Praise the Lord. U klong snam jong phi u dang kyndeh. Praise the Lord. Te dei hangta phi dang ïohi ba kane ka sngi ka mih, ïaroh ïa U Trai. Te ka dei kata em, nga kwah ban ong ïa phi kane ka sngi, wat ai ba kiei kiei kiba jia ha ka jingim jong phi, kita kiba phi sngew ba ka pynsngewsih ïa phi. Lane kita ki sngi kiba sniew kiba wan ha ka jingim jong phi, wat ai ba kita ka sngi kaba sniew kan tuh noh ïa ka jingkmen kaba don hapoh jong phi. Lane ïa kita ka jingngeit ka jong phi. Te dei hangta ka ktien jong U Blei ka ong ba ngin ïaid beit da ka jingngeit, ym da ka jingïohi. Wat nym ïaid da kane kaba ïohi, da kaba phi ïohi em phin duh mynsiem shisha. Da phi ïohi em ani shisha phin ran dien ruh, wat na kata ka jingshakri Blei. Hynrei ïaid da ka jingngeit, namar ka Baibl ka kren ïa kata. Ngan pule ïa kane ka por na ka shithi sha ki nong Rom, kane ka lynnong ba 8, kane ka dkhot ba 18 ka ong: Namar nga kheiñ ba kita ki jingshah shitom ki jong ka pyrthei sngi kiba mynta kim long ei ei ruh em ban ïanujor bad kata ka burom ïa kaba yn pynpaw ha ngi. Phi ïaid jingeh ki jingleh jong ka jingim, kita baroh em, lada ki heh kano kano ruh, lada ki khraw kano kano ruh, kim long ei ei ban ïanujor bad ïa kita kiei kiei kiba U Blei un sa pynpaw ha phi. Te dei hangta nga kwah ban ong ïa phi kane ka sngi, wat ai ba u Soitan un tuh noh ïa ka jingkmen na ka dohnud jong phi. Wat ai ba kata ka jingjia ha ka jingim ka jong phi kan tuh noh ïa kata ka jingsuk na ka dohnud ka jong phi. Te dei hangta wat ai ba ngin long happy, hynrei ai ba ngin long joyful. Nga shu kren bha ïa kata man la ka por. Happiness ka dei kata ïa kaba phi long happy lada kiei kiei baroh ki biang. Haba ka sngi ka shit ha ka jingim ka jong phi, phi sngew, oh, ka biang, oh, ka lyer ka biang. Phi i beit kiei kiba best, phi kmen. Kata ka dei kaei? Ka dei ka happiness. Hynrei haba wan pat ka jingsngewsih, phim lah ban long happy. Te dei hangta kum ki bangeit em, kam dei eh ba ka jingsngewsih ka lah ban tuh noh ïa ka jingkmen. Kam dei ka happiness, hynrei ka dei ka joy ka jong U Blei, ka jingkmen ka jong U Blei. Ba lada phi don ïa ka jingkmen ka jong U Trai, ka long ka bor. Te dei hangta lada ka sniew mynta ka sngi, kyrmen lashai kan bha. Lada ka sniew lashai ruh, kyrmen ka lashai kan bha. Bad ngi tip ba kan bha beit, namar ngi don ïa U Blei ba bha. Kaba bha kan wan beit ha ka jingim ka jong ngi. Kaba best na kiba best tam em ka dang don ha lynti. Ba dei hangta nga kwah ban ong ïa phi, kiei kiei kiba jia ha ka jingim ka jong phi, ka dei kata ïa kaba phin ïohi ïa ka burom ka jong U Blei, ïa kaba phin ïohi ïa ki kambah ki jong U Blei. Lada kam wan kane ka jingjia kaba kum kane, kaba sngewsih ha phi em, phin ym ïohi te ïa ka kambah ka jong U Blei. Ai nguh ba ki wan ki problems, ai nguh ba ki wan ki jingeh, ba phin ïohi ïa ka bor bad ïa ka burom ka jong U Blei. U Jisu shisien u la jubab ïa ka jingkylli jong ki synran. Ki synran ki kylli, ki ong, une u khynnah u matlah, hato ka dei ka pop ka jong ki kmie ki kpa ne hato ka dei ka pop jong u ne? Ïoannis lynnong ba 9. Ki kren, ki kylli kine ki synran ki jong u. U Jisu u ong, ym dei ka pop jong ka kmie lane ka jong u kpa, kam dei ka pop jong une u briew ruh. Hynrei ki dei kiei baroh ka dei na ka bynta ka burom ka jong U Blei. Te dei hangta nga kwah ban ong ïa phi, kiei kiei kiba best, kiei kiei kiba khraw, kiei kiei kiba itynnad em, kiei kiei kiba janai, kiei kiei kiba sngewbha bad kiba pynsngewbha, ki la don lypa ha ka lynti. Te dei hangta wat khuslai kiei kiei ba jia ha jingim jong phi. Da kaba khuslai kan ym wanrah jingmyntoi ïa phi. Da kaba phi sheptieng kan ym wanrah jingmyntoi ïa phi. Ïaid da ka jingngeit, ym dei da ka jingïohi, ong ka ktien ka jong U Blei. U Blei u don bad phi, te ka daw haba u don bad phi, praise the Lord. Haba u ïaid bad phi, ïaroh ïa U Trai. Haba ka don kane ka ktien ka jong U Blei kaba la kular, ïaroh ïa U Trai. Wat ai ba kan shu long tang kita ki dak la shu thoh ha kine ki sla. Hynrei ai ba kine ki dak, ai ba kane ka kyntien kan rung ha ka dohnud ka jong phi, ïa kaba phi lah ban im kein da ka ktien ka jong U Blei. Ai ba ki jingeh ki jong phi, ai ba ki jingleh ki jong phi, ai ba kita kiei kiei baroh kin ym lah ban tuh noh ïa ka jingkmen na ka dohnud ka jong phi. Ngin ïa duwai kane ka por kaba mynta. Trai, kane ka por nga ainguh ïa me ko Pa, nga ïoh ban kren ïa kane ka khubor na ka bynta ki khun ki jong me. Ba nga dang ngeit ko Trai, kaei kaei jong kane ka pyrthei kan ym lah ban tuh noh ïa ka jingkmen jong kine ki khun ki jong me. Kane ka jingsngewsih ba ki ïaid lyngba kan ym lah ban tuh noh ïa ka jingkmen. Kane ka jingjia ka jingim, kane kaba wan mynta kan ym lah ban tuh noh shisha ïa kata ka jingsuk ka jong U Trai na ka dohnud ka jong phi. Phin long joyful beit man la ka sngi kiba dap da ka jingkmen ka jong U Trai. Namar kata kaba U Blei un leh, kata kaba phim pat ïohi, ka long kaba khraw haduh katta katta bad ka long bymjukut kein. Nga duwai, nga bless ïa phi ha ka kyrteng U Jisu. Phin ïaid na ka jingngeit sha ka jingngeit, phin ïaid na ka bor sha ka bor, ba phin nang ïaid ruh na ka jingjop sha ka jingjop. U Trai un kyrkhu ha ka kyrteng U Jisu. Amen bad amen. Amen, amen. Trai un kyrkhu ïa phi. Ngin sa ïashem biang lashai ka sngi. Nga ngeit U Trai un nang leh ki kam bah na ka bynta jong phi. Khublei shibun. Amen.